Hadian ke jingmi khubor ke balakta mat yong ya ki driver truck halor ke jingkren jong ke Dr. KL Yaubor dang shen kabade ke project director ke Meghalaya AIDS Control Society haba kala kedo ba ke jing sapriang ke jingpang HIV AIDS ha ke jela ke deleng ba na ki driver truck kabala penmiru ya ke jing sngau benyau ya ki driver truck Patna kalian kinong yalam jong ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association ha ka jing yalam president ba Moslander Marngar lembat unong ai but ba kermenlang yuria ha ka khat pra tarik nailar kilayo banya kendu bat ke project director Meghalaya AIDS Control Society lembat ki wei pat ki staff ka ko khia panekran sani halor ka te ka jingmi khubor Hadian ke jingya kundu obat ke project director ha pekran sekilat pathai khubor u president ke MCTODA uba mos ulaong ha kajing yakran bat ke Dr. KL Yaubor klapen syai ba kajing kran jongka ke dekat kum kajing yo lum jing tip ke bakam mensua kata nadu kapor badang tnam ba ka yoti do yong nalor kata ulaong ba kum ka association ru ka sngodan bok ba kala yo ban yakandu obat ke doktor ha bana kaliang jongkaru kala pensyai haba ya debat kani ka jingpang ulong ru bana kaliang ju u lapan sngau sha ka doktor ya ka jing e ka baki driver truck ya kendu namar ka jing te ka kam ha ka bawat ya ka shuti ru kim ju yo bawat shaying ru kim ju da poi bha namar teng teng ki poi tang shi sin ha ka ar nilai benai kani ka long ka daw baki ma jing e na kaliang ba kermen lang yuria no ai but ka kunhun ulong Pan ong baka daw jong ka HIV ka day na ki driver truck kalong ka babakla. Baru ong ba ka jingkran jong ka doktor ka day da ka bapanuan ni ki por balalit. Karbana kaliang ka doktor KL Yaubor hadien ba kalayo panya syong bat kinong yalam ki driver truck. Kalau ong ba kayo sngow ya ka jing e jong ki baki ya kendu kumta kalau ong ba na kaliang jong ka kan sa syong da ka committee bat ki staff baro bat kin sa pensngow pat sa ki bor ki bahalor jong ki. Anak kalian ka jongi menta kum ka Meghalaya Commercial Truck Owner and Driver Association ke ngiyo kani ka jingkot na kalian jong ka office jong ka Meghalaya ka naka office jong ka National AIDS Control Organization mo naka ni ka tanan jong ka Meghalaya AIDS Control Society te nilawan naka ni ka benta kalong ba kadon ka way na ka jingmi ki news channel kemudian ka tingin di ka ni khubor mo di media ti kadon ka benta ka bana kaliang jong i doktor iba in charge ka ni ka benta nge i penmi halor ka benta bede bat ki kajing wan rung jong uni ujung kenyang jepang syani ka jala jumi ya iwe ipat mai ga bu sibun ipat i benta ka bang baki drivers ka daw tan rai mo abobun ba ti ya kata ka benta imat na kaliang jong kini ki dokot ki jongi bat kidon ki try kali kinongnya kali imat kidon na ka benta baki keren ha kanu benta baki don ka jing ya itu lan di ka jing pensngo sya ki bor balor ti nakaliang jong in charge i doktor bade in charge ya kani ka Meghalaya AIDS and Control Society ila khot ini mentakasi bat mentakasi gila ya wan bat i bat nakaliang jong i ila pensyai ban ong ba ya kani ka benta ba i keren kamut kade ha ki benta ka ba ila shim ya kata ka research na du ki por ki ba menshua kamut na du ki por ki ba dang ya ba udo yong no ka por je tangbang isngo don bokpat ngisngo don bokpat ni langba kani ka jingwan ka jungi nakaliang ka jong kiru ki tray ya kani ka benta te kira chai khot ya kira chai pentip kira chai wan hangi kum ka association but ni dang selection mo tang agency hilsu ba kila pensngo ba ban penong lang ya kini ki truckers community ba kinwan sa kata ka awareness ka jongki te kila nakaliang jongki kila pensyai sepang kani ka benta mo ngi nakaliang jungi wan menta mar kemaran ni ngila yo wan persngo ke jing mar menta nakaliang jong iru jong kinyang tray jong kanika society bat kli badi pe jang society ru mente ngila yo menta kasi la yo shibun ki ba nak menta ka jingkran jong i mo ka bom syai tingi yo menta banang ya syai baneti tamrai shushu bat ila yo biang ki feedback ki bolong grassroots nakaliang ka jongi ke mo ki bolong nadu tanrai ya ka benta ba kumno ban pensange lani kumno bangila ban sutu ya ka jinge jongki driver ba namar ba na ki driver ri no sutu na ka jingkran jong i doktori kalong mostly ka dei naka sexual intercourse mo naka syong ka syong man
te mene ila ong ngila persngoi ngila persngoi se i mene ba kadau tanrai kolong bet ba kini ki driver jongi khamtam kini ki balaya interstate ki babun ki driver ki dei ki banyak kali jong ki company but ki company cement but kumjuru ki be company jong kini ki transporter ki mut ki badena ba ti kadau tanrai kolong ba kini ki kasaji akum ni bakin sa syong kin sa klet ya kajing kin sa yai tam onoma ban le tam kadai bet ba kila syanyon sebab pelat mila pensno siki kajing syanyon sebab pelat kolong ba kini ki drivers ki badai ki paradok pasnam jongi season balanya jong kali kini company kamut ki syanyon ba watang sisin arbanai ru kimpoi kata kadai ka benta ka bangila de biakar mene ban ngila ai ki feedback ka bishisha siki bat nakali jong ki ro kadon gajing thu am tu ba ka research jong ki kadon kum kataru bagi driver mukim yo of 3 to 6 month ro kadon ki benta ba kim yo le ying wat si skiru bat ngi kum ginong alam balai gaji akum ni kalong ba kini ki nongnya kali bagi try jana banyak kini kali company si lada ki ino ya kali tang sisngi kamut kila sakni ya usabi bat la ai no banyak shawe hadu kata kajing le jong kini ki company bat lada uno bale ying kamut udah le ying tang sisin si benairo kamut nakal yang jong ki gila syaot ikatulok kata ke bang ile ker markmat bet kini ki drivers tada ka don gini ki por menta bala don bijing ki nakal yang jong gini ki driver jong company bat kila wan ut singi mo tawan hier singi kung association bat menta ngi dak sinkia ya kali ke benta tilada kini kinongnya kali kim yo bandai saying mudur pi bat ka sisin si benai bani sisin ar benai ka ega banjia yaki pi kata ka dei awai ka benta bang yo ya kermene tangi ong ladangi kwa ban penduk jat uni kunyang jingpang hai badai bagi drivers ni dem sutu ya jing e juki rute ni dem ban penbet ya jing e juki kan rai benta lada ngim penbet ya jing e ka tanrai ka jungki ni suan a yaki su sam kondom wat ubom nang ban tip ban nek ru komut ula ya no sya kata ka benta kai kata ka dei gajing ya keren jungi mene bat imadang dan bat ki staff ki badai jong kani ke society bat nakali yang juki gila snap gila song tu ba bat ngila ya koordinat lang bat ki ru ki don hi gajing lap ya kata te menta kamut bahaba ki don ki report ba kimla ban test bun ki boman syaka test ru balai kimla ban wan syaka test dei na tagi daw bagini ki kali jong banyak kali jong ki company ni kinom island ban yo ya takala ban kin wan test lanimo ban le wan le medical check up lada nakali yang jong kani ke society kaman lada kitang sule ladang supep ikwa ban le saya kata ka kamru kamut kila syak bekam bani kila syak otulong te nakali yang jungi gila ya persno ya kata bat nginget nakali yang jong kani ka society mo kani ka department dia bade sarkar maki ru kin sim syaki bahalor lani kin pha ya kata ka report syaki bahalor ban penbet lam ya kani ka jinge ba ngin like nakani ka ni ka jingma ka besok kai po ka ni ka ri kasi ka jungi ka ta ka bentang kamut ya kata katkum ka jing report na i doktori ikli jong kani ka kani society iba insya ja kani ila kan syai ba ikran na kabanta kabanwan sya kani ka jela mensyua mo long kawan bun gi jajai community bi dan kitu gi naka songkha songman klumar kadon benta gi drug addict semua kumta terter bat ki don nam ta ki truckers community kani i ong ba kadai kabawan kadai na du ka report ki ba mensyua ha por badang yat ka udo yo kata ka ba ila kan syai na kalian ka chung ike tapat kam menta te kalong ba haba ikilej ban test report ka menta kalong ba babun gini truckers ki belong interstate pi nama kini commercial dikilej ying bi man ka singi mo ada kini ki interstate truckers kila banong mo kini kimyo kan ban yo wan yi kini kemot ban yo test ru kimyo ban test kini ka jing test ka ba kongsan ka de ya kini ke namar ba kadon kam gin ban test ki mo nama ki ja ki na ying hadu shibnai hadu arnai ki poying se kan long ka ka bangi la so tu lang kalong kumno kata ka jing im jong ipin gibriu mo kalong katai to nakaliang di bunti ama kini ka jing kren namar pa la nakaliang ka jong i project director jong kami Meghalaya AIDS Control Society ila deplu ban pensowing dia kini ka research report kabala ben kre te ya kaba kani gade ke jong snem arajar apply arajar upsau kani gade kaba kada khatin nong wei ko knowledge attitude and practices regarding HIV AIDS injecting drugs and sexual practices among truckers and allied population in eastern hills of Meghalaya pi nakaliang ga jong ki long hadu mentai kitang yo panle kani ga report kade thik tang jong ka eastern ya
Teka ka ba kiyo panle ru habay de ka awareness program ni panle ka test su ka tang mat ki local drivers. Kumbalong hi ka population pat jong ki we bigi drivers sim la yo melapan snow di ba mas ki jingye ki di bobun. Kawai ka daw ka long namar ba ki don ba ki transporter lan ni kita ki company cement watang man song yeng kiyo sisien si benai. Teka ni ka de ka daw ba ka ba man ong ba ki driver truck pro ki de ka daw nam to kyang jingpang ka de ka bom dei dei na kaliang jung i ong ba ka jingkren ka jung i ka de da ka jingpen wan ni ka ekipor ki pelale te henre ni ila kentui i ba long ka bala ha ka jing trailang bat ka MC Toda te kum juru bat ki wi ki seng ki association ba le balong ba na kaliang ka jung ki kin terpat ya ka sorkar jelal kalak balong limba audisi ban ai ka wi kesingi ka bakerpang lan ni sitayo bangin yo ban le ya kata kenja tes kenang bangin lap sisa kan lada ka dei sisa ka daw ba em limba ki truck drivers kenang bangiru ngi kum ka asian ngin tip kum no pat na kaliang ka asian ngin yarap kum kita ki brio kenang bakanum don kata ka jing syapik khamat ka jing syapik siliang halong hayeng asam ne ngiru ngi yo ban ni selop bat ki bantai ka jingim ka jongki ka mensim ka jongki mat kawai ka mensim ka bakordor hagani ka session ka jongi pat ka kam ka bangi treru te kani ka de ka sibenta ka ba nakaliang ka jong ka MC Toda ni la kerpat ya ka Max bahkan le igani ka sibenta namar kani de ka thong ka jongi ba boro hi u benriu udi bandan ya ka met ka bakoi ka bakya ti bat hawangila hi ban penlaj ya ka jatli ka jongi khantam no ni yang jingpang ka jing singan ya kari kan don bat kari bukan nang yo bor ka bede bat kibobon ki benta khantam ka de kari ka dap tang ka jing yale sudah kari ka beret tang ka dap ka jing yale sudah te kini ki ba ngila pensngo sha i project director ba ila khot ini ya kini singi ka bang ya kendu ka singi na kaliang ka jong i director manta kasi ila ya kerani hi ya kata ka benta ba ila tho ru ka report mabun ngamod ba imyo ban kimyo ban check dan ni kimyo ban test hi te mene kamot manang le yuki kimyo kanya kata ka ground relating no kamot na du tanrai te mene ngila pentip ya kata balai be kimyo ban test ban yo test kalong dei na taka daw ba kini ki company bat kini ki transporter company bat kini ki cement plant mut ki perkhat be tang ya ka bala lajong te long ba kim bari kim perkhat ya ki berjung kat kum bakalong mentakai te ngila deb ya thu ya ki ya kata bat na kaliang jungki kila no down ya kata te ngila ong ya kila ajimut ya ki te abade ba kamantang antrai ba kila trai takakam kimut ban pendu ya kani na du tanrai ki wadu na tanrai na trai na kaliang jungki kila sungthu no banle na kaliang jungki kum ki nong trai jong ka sorkar mo ba lada ki trai stom kani ki trai no du mat ban mesim kum no ban penbet yang kam ngatrai tang bangi ya thu ya kata bangi hab ya thu ya jing sha ki balada kim nge jing sha rukin salit wat hi nila ong ki salit wat hi ki lani ngim sakot ki jingalang jong ki tu ki truckers brok te sawan kli sawan kran mo kata ka benta ka bangi la pensno shiki ke te na kali ngajungi squad man pensno ka ni kawai ya ki para drivers o ila i group of pair ki district of pair te ngi hadin ba mi ka tu ka kubor mo na kali ngajong ki gumot ba bun ki ba pendap da ka jing so benyau don ki ba bita don ga so benyau ru ringi ong tangkat ni ya ki para khot ba kamdon jimut yang ibangin bitar lani ngin so benyau ya kanu ko ka benta te ngi so ban ong ba ya ledi ru ngila ban biang adu kan no ngi so ban ong benta kan mar para mengi don ka jing ya bakla hi iwe oi ka jing penmi jong doktor ka long hi ka kenja stigma mo kamlong banle kumta tre para mangi manu ban uban biang lut teh manu ban biang lut ban akali jung ngi kram ngin biang lut tingi kentu ya ki pra truckers ngi bro khoi kumot ba tindai ban don ban ong ba nginom ya pele jingmut than kum kini gi bro khoi gen yang ini pele jingmut khamba shushu ya kini gi jing ki banginang ya chakmat gen na kali jung ngi so ban ai ka appeal se ki truckers mangin i group pair na kali jung ki la ki win mo te kada poi ru put ngim tip na kanu kaliang ru mana kaliang i doktor semta ngirang don ngi meeting menta ban le shoi mo ngadai la khot kerki yang i ba nginwan syakanika kajingala te imat kemut kala don gajing ut ka ba naki wei bentang ngim tip na kanu ka benta mo te ngi sungo ban ong ba ya ki ge bro khot mut pramangi ni de ban haban ngadon mangi te officer ide jongi mangi ru ni de pramangi ni te kemut bangin nom ya
thâu là ni ngim yo than ki ta ki gen marum don buri ba biang mani ba la ban biang lut nong dong mo aka ji mi Tong ngadon tang sikintien ban supun sngo nga kwa ban sngo sota jala ta katayo ko baladep nga nge ki perlok lat patai ku boru pila tip sipang kata ka intensified IEC campaign kabalat step sedang ban ya khmat limba kami kala AIDS Control Society di namar kanir kawan dia di namar terjengkren kapa ladon lat patai ku bor pas pelong ini ruban happen tundu pat project director jongka AIDS Control Society. Kajing kentu ke jongai ke soka jela kalong kumba kisem jing kini ki driver truck makin yo eta kalat wat ka shutiru. Bat ke pelong jing ke wanra jing pat ya kita ki brio ki badan hampo ki snat rekam jong sorkaru. Mungkin mio bantes ya kini ki brio. Kentu bana kaliang ke sorka kadi ban kemi hawa pila sedang eta ka campaign ka pisa pila pulut ngatai pila mang ki kelur tingkang penung pensap ka pisa jong pajba penong kam hok ya ka bat lada ka dei ban long ru umdei tangi te ki truck drivers lani kinongnya kali kamai henry wat kiwi ki bateri ki kam per ki don ku tengah trai ki dang bon ki bom jio ya ka shuti soba kmi ki ru bat khnang bala da pidon shai ta ka thong banong pendu jat uni kunyang jingpang HIV na try pinhapan pet salonsar bat ai ba kini riu pat ba kijungi nong song song ni jongi kin yo mani simbenta hagani ka campaign khnang ba lada ni don shai ka thong ban pendu jai to HIV de tangling ba gani kala de lada phim don pat kamon de tang man sulong no tang ban pin chupin i shu pat ba ba philatre ka ta ka kam ga jong phi ba phishong ka shuki te kan long ke ga ba sosi ma ka sulut kai ka pisa de kat ba kini ki bayo knyang chingpang nang kieu no snem su snem kumbang ju i ki report jan man lau snem i ka kieu tenga ngai sim ye kini ka benta suba pen urlong ye ka mar ai ba kini ki long yeng long sem kin sngo shngan haba ki da don ru ye kita gibre ki de wide ki badai kita ki nong kamai ki ba kamai ye ka yeng ka sem kin yo e kalat kam ka kabu ga jongki bingba kini ki lat jingirap nak sarkar makin yo en manle kites habide patki balade makin tip laki don de emi tok yang jingpang lani ki don ru ndai ki de ban tip tende mde tang ni de pat kwi ki bentar to kene ke de jingpang tu nak kaliang jong MC toda kumjuru ngan keren kaliang jong paro ki association kali kamai ki banga ngai don bentana do terus taksi ki maxi ki pick up na dong sedong ki keren ni man pensou siya ka sarkar jalai kudle te kajingwan jongki hangne ga longba kipan ya kajingarap kajingkarshan nakabanta jongki mo namar ba ka program jongi hi kadai bangin ay ga jingpachai ki bish phangani ka HIV ti kumba kalami hi ka kubor bangana ay yang to ba bon na gini ki brio ki bayo ay jingpang kadai po is jantia but kumbang ong no ki truckers ni ki transport ki dei ki wei ki ba priang itu ba jingpang ti nga kalemut hi ban ong ba dei tang na ki ba jantia na ni ki long all mo ti ndai tang kita ki don sibon ki lat ki ba kani ga kanyang jingpang HIV ko yo ngabrim sa brio mo namar kumbang la patay nga persai yang to ba ki don southerly ki route of transmission karena gitu sampai 4% kadai gitu bangi ong gitu ba dia poi kha pathar mo casual sex kumbangi ong te kumbangi ihi ba kini ki truck driver ki transport workers kumbangi ong menta mo kidi kidai ki ba ka jing tre jong ki kalong ba kalong ba sate la kam mo ki happen tre arkusau into news ni mo kim dan shisha kata ka por bagin dress ane bagin thia tateng man mer gi ya ndai nangta ki haban pendep ya ka kam jongki nangta pada ki haban deliver mo ya kata ka ke kam ka baraban shed ki tikani ka bu jing ya shisha ya ki mo namar ba kata jingte jong ka kam hi kimla ban let shayeng shasem ha ba idon kidon ilok ngani ikon namar teng don na pleng jongki ki ba ki poyeng haru shi bana lani si arbanar kidon na pleng jongki kani shisha ka bu ka jing tekum ki breu hi kum ki shenrang hi mo kadon hi gajing penshoy bat kuma ngiti bi bro wei ga jing kamai mo
bon na ki gide gi ba dok bon na ki ba syai kon rei bon na preng jo kiru long kim dan gi be la jeng kamai mo te kum ta haba ki don kam ban pendap ye yang kesem la dagi dan tang marwai ban kamai ki bon la dagi dan bon ki bon ki jing bagi gandu te kan ni ka we ka kam ko mong na ka kam demet mo ko bangi ong ha ten kasi te kan ni ka la dai ka we ka la ki bagin yo ban kersan ye yang kesem kan te kum kita ki driver ro na kata ka jing jangai na yang na sem na lock na teng kangat kata ka jing pensoy dre ka jing shisha long kimut hi ban le kum ta tang balong kata ka syong ha ka situation ka syong ha kata ka kam ba kitre ka bate la kam halong kalong ha ka jing long breu mo ngin la ban la ina kata chisi ni la ban bakala te kan ni ka panlong ki ken bakin ha pa kan ka kam mo te kum bangi hi kum bangi ong ya program jong hi ngidon kita ki bridge population mo bridge population kumut ki breu ki ba betin lenti lane ki bayalam lenti kum balong kum ka jing ken ken na ka wei ka jaka sa ka wei ka jaka kum ba haki por ba man shwangi i bagi ni ki kani ka HIV ka bon haki to ki breu bagi ang ki high risk group ho ki high risk group kumut kita ki breu ki ba ki la bet ban yo ya kani ka jing pang namar ba ka to ka risk behavior jong ki mo ki la ban dai ki ni ki ba injecting drugs ki la ban dai ki ni ki ba ki female sex workers nang tangidan ki ba ong nag ba syong khasen rang prasen rang to ki male having sex with male nang ta ki dan pada kini ki bagi ki to ki transgender kini ki berok ngi ong kini ki high risk group te kini ki high risk group te komor kini ki HIV ha ki por ba masya ka don ka concentrate hang to ka bon ba te bon sen ngi enda ki hap korim ki panam kam dak ki control te le sen na preng kita ki ba ma ong ethi ki high risk group le se ki don ki ba ki don kana ki jingpang HIV namar ha ki por ba masya ki bri kum na tip than ya kani ga jingpang HIV mentang ki la kam tip bala kataro na bangi khen overall kadang duna ha kam tam chaki nong nong mo te ha jing bom tip ya hap kurim bat kita te enda kala lik pha she yeng pade lik pha she yeng ti don ni lok mo tien ra don ni lok ta la ya hap kurim bari lok te la da pun kon te mo iti kon roi ngat ken ha to ko jing pang namar bale itu ni lok rem tip to lok ro ha jing bom tip mo ka dai ha jing bom tip ke renda ke la tip tu lok la sim prevention long la sim jing ya da mo ban nam ngat si kon mono bakwa abi ban ai jing pang ya ilok le jong be ba thon mano bakwa ban ai jing pang ya ki kun mo ndan bakwa mano ro ndai tin rei tang kata jing bom tip ka jing bom simik te ki la jing ada bat kum ju ro le si la da la tip ro dai ulok le ne ka lok teng teng long ki teng te ban hi tho man ong ulok ro nga ngan jing pang HIV naman da atip kum tu ulok un sadom un sa sho iki katar ka ri ki be ka daw na kata ka daw katar ko bujing tiel da ka lok ro ka dan jing pang HIV te kum ulok ro ta jing bom tu ya bit ti kan ni ga long kanang beteng kanang pur keleng kamot nakakami siya ki kun mo nay kuy way siya way pari kun plus kata ka jing bom tip jong kiru bakidan kum kini ki jaka test mo one test jela di kanang tip ya kata ka status ka bangi ong dang tip ya status na tip bangi dan ya kanang jing pang ngin test ngin confirm baladon kata ka jing pang ngin di kita way ken Ribon na kini bandel atip kum tu na kata ka jing ting mo bagadan kata ka jing nyauben ke jing iben nei ti na kata ka daru kumot kinam nekin ban test and ban shim ki dawai ban dai tang na kata ka bagi kata ka stigma ka discrimination ki ting kata ka daw kim let ban shim dawai la ni ban di dawai kidan pada gi bom ngai tu mo ki bom ngai ki ba ong kam dai ke HIV rei ki pediang yang kata ka status la jam nani kidan ki ba kim kwa ai ro ban di dawai na mar ki kwa ban shim de ki dawai kasi Kenapa kena isi bikin kam long feel dan bikin yok lah kita bikin yen bikin yok itu kecuti. Ti kumbang ong hi phi kumbang i hi ba kani ka HIV ka dan bon hang ni ka diga ka chance ba kani ka jingpang ka yok ang pasak priang ti menta kamot nakaliang jongiru ngidon ki higher authority gan mangi kumbang ki la pan sngo menne ya ka jing jongki mangi rungin ye shong ngidon chok committee hapadeng jongi nang ta mangi pada nang ne ngin ra sa jrong kan kidon ke authority ngin haban ngidon ke join working groups kan mo ngidon ke join working groups hang ta ke ngin batai ngin panshai ke ni jing kanang bolong kan poi ken kita ka solution kan poi ken kita ka ngong bangila ban solve the problem kan mo adi kata hi Di situ bukan jadi isu kalau kena apa bukan atau
nakaliang jungi tingin hapsong sila ka meeting piba. Hapsong sila ka meeting nantangin ra sa higher authority daga taka joint working groups haka baki bagi department rukin dan lang mat haka taka por kan sawan ka solution. Ya mentah yang namla man komen se ya pi bagan ong bagan le komta ndai ka kam jonga mentah ka long bangin khot ya ka interdepartment ka taka joint working groups committee meeting kan kana mahang ta kan ni laban ai ke issue ni laban batai kan tika syong pada haka committee kan kumno ka recommend pat dadan ka jingtip ka beti kana syapang UHIV kumno uyo ban room syong medu syaka medu breu kimtip ru hai bakin let ban test kimtip ru ban kumno ban di dawai namar ko mangitip mentahi dan breu bayat tang nau knyang jingpang HIV namar knyang jingpang HIV upan dunai taka body resistance mo ketika sipai giba yada ga jingpang u attack gitu pendunai gitu pendobor gitu giba yada ga jingpang jongi gen terada ubon kena jingpang hakamet jong brio temur tu brio boyo itu kena jingpang HIV temur ketu kejingeda hakamet kala duna kamdan show na kata kada tu brio boyo itu kena jingpang la daun di dawai tekamon borok hoi ki jingpang untuk beliau lah bani apa kabakam voce sine i bagi beliau ki bai dan jepang HIV kiap dai na jepang TB nangta ada beliau bayong kle dan education ada beliau dan jepang HIV ketukan mangga bejur ha mangi lada klem di dawai ni la ban koit mo da bayong kle mo mala lada dan injection pi happy ban di dawai ndai ti kadai kata ni kaba pelong ya kibre dan jepang HIV bakin telot bor kan kata ka bor ya dan namet lejong tum syuk ti kila tu bo ndai la dagiti hi ya dawai ART uni punya jengpang walau dan hakamet ndai undu bor kan unum kakun unum multiply nang tak tak kadu dau tu breu ulong ke bahasa de baklan ulong normal kan belum kan tu jonga ka banengkom kalong ba kumba man hakani ban la launch ya tu ga intensified IEC kabang la launch har state bakala roll out habro kan at ni state kalong bagi breu kin wan sakmat kin shim ya kata kejing batai kejing pensyai ban yo ai kata kejing tiba bania kan u ei to kena jeng pang kumno yo ban rong sakabat jong breu baladong yo ase ban rong sakabat jong breu ki ei kin takilat jing ada dang don na ne em man semua dai ban tip syai kan ada hoon la tip mantara yo kena jeng pang saya ingin dai ni ban le saya ART ki ai kita dawai kumno ini dawai de ban tip ha kan na robas dang kanang ba kada pisu fu hi ya kan de jingpang kaman pinne ang to kajing di dawai dari pinne to kajing di dawai te kumon ngin ong ba kila yo ay taka viral suppression na ne ba utu virus usyanyon kan long umdan bor umdan sorshu andre kita su sange itu dawai ndai utu kusna jingpang u ki imbiang u imni tambalong utlor bor kan andre kita su sange ini dawai arti uni punya jepang nang klain bor nang tau sedang man kakun sedang man pur habor aku dengan jadi jingkan tu jonga hi ki brio pulang bakin wan sakman kintip ya status lajam nada kitip baki dai baki tan yo ne jingpang kamot kindi dawai balada kimdan nada kidan kata risk behavior dan ni kata ma risk behavior pero kono kata jingim ke ba pidan tilan pidan pun kata ke man shim ke jingada de namar kadai tang ke jingada ke mangitip barok ni prevention is better than cure. Kadai tak katahi ban yadai lade, ndak yadai lade, kumut yada yaki beton yada ya ilok ya ulok nanta yaki kul. Kadai tak katahi kejing kerpa jonga yaki besngap ini ke channel makin sungpu kin shim yaki jing batai kan. Balala ba you kin wan shakmat bakin test na boleh tip ya status.